Khyndiat nga shu kwah ban pynshai na ka bynta jong kito kiba ong ïa nga ba ngam dei re ban tah rong stem u sniew jong nga. Te ha nga hi te kam long pop namar ba nga ïohi don kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba u sniew, u rong sniew jong ki u dei u don uba dei rong stem, rong brown, rong ïong. Te nga ïohi, te nga shim ba kam long hi ba pop namar lada long pop U Blei ïa baroh ki khun bynriew ba buh ha sla jong ka khyndew, un jin la buh beit ba u rong jong u sniew un dei ba ïong. Te nga ïohi don kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba ka colors, u rong sniew jong ki u dei uba stem, don ba brown bad ba ïong. Te nga khlem tah tam hi da uwei pat u rong uba long da rong pink, ne rong blue, ne rong orange, ne rong green, kiba kine kiwei kiwei ki transgender, kiwei kiwei kiba ki use. Te tang kane hi nga kwah ban pynshai, te ba kam long pop ha nga, namar ba kam don jingpynrem hi ruh ha nga, namar ba nga khlem tah ïa uno uno u rong pat uba U Blei khlem shna mo. Te hynrei nga ngan ong pat na ka bynta jong phi kiba phi kwah ban phi tah bad ka don ka jingpynrem, te nga ong wat tah, namar ba haba leh kano kano ruh, te lada ka don hi ka jingpynrem, te kata hi ka long pop. Tang kane hi, khublei shibun.